Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u An. Paidbah Khristan ha kylleng ka jylla Meghalaya ki la rakhe ïa ka Palm Sunday ka sngi U Trai sla tlai da ka jingngeit bad jingsngewrhem kaba pyni ïa ka jingsdang jong ka taïew bakhuid Holy Week kaba lam sha ka jingïakynduh jingïap bad jingmihpat jong U Khrist ha ka Paska, Easter. Ha Pynthorumkhrah Parish ki riewngeit ki la ïalum lang ha Saint Joseph Higher Secondary School Mynstep ban pdiang ïa ki sla tlai ba la kyrkhu na u Lyngdoh Nongsharai, u Parish Priest Father Lawrence Nongkseh uba duwai, u la kyrkhu ïa ki sla tlai bad u la pule ruh na ka Gospel. Na Saint Joseph ki khyllung khynnah bad ki tymmen ki kro ki la ïaid procession sha parish da kaba rah ïa ki sla tlai da ki jingrwai jingïaroh bad ka jingkhot Hosanna. Ka la sawa ha ka surok kaba pynpaw ïa ka jingkmen bad jingngeit jong ki ban kynmaw ïa ka jingrung donburom jong U Jisu sha Jerusalem. Hadien kane la pynlong ïa ka Mass bakhuid bad ka jingpule ka Gospel kaba ïadei bad ka jingshah shitom jong U Khrist. Ha kylleng ki shnong bad ki nongbah ha Meghalaya ruh la sakhi ïa ki paid U Blei bad jingïaid paidbah da ka jingïashim bynta lang jong ki khynnah bad ki rangbah. Katkum ka jinghikai ha ka Baibl, U Jisu Khrist u la rung sha Jerusalem da kaba shong halor u kada. Ha ka sngi kaba khatduh shuwa ka jingshah sahnarphna jong u, ki paidbah ki la siang ïa ki jaiñkup bad ki sla tlai ha ka surok bad ki la pyrta Hosanna ïa u Khun u David bad khublei ïa u uba wan ha ka kyrteng U Trai bad pyni ïa u kum u Syiem bad u Nongpynim ba ki ap khmih lynti. Ka sngi U Trai Palm Sunday ka ai mynsiem ïa ki riewngeit ban pynkhreh ïa ka mynsiem jong ki na ka bynta ka taïew bakhuid bad ban ïaid ha ka lynti jong ka jingngeit haduh ka sngi Paska. Ko Jisu ba ïeit, to phah ïa u Mynsiem Blei jong me ha kane ka jaka. Ba un pynkhuid ïa kane ka jaka, un wanrah jingriewblei ha ngi kiba don ha kane ka jaka. Un pynkhuid ruh ïa ki dohnud bad ka rmiang shyntur jong ngi, ha kaba ma ngi ngin sa lah ban ïaroh ïa u Jisu ha kane ka sngi. Na ka jingkmen bad da kaba puson ruh ïa ka jingshah shitom jong u, da kaba khuslai bad da kaba sngewsih. Na ka bynta ki pop jong ngi bad na ka bynta ki pop jong kiba ha ïing ha sem, ki lok ki jor jong ngi ruh. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ka ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Haba ki la poi hajan Jerusalem, ki la rung ha Bethphage ha u lum Olib. Hangta u Jisu u la phah arngut ki synran jong u shakhmat, u da ong, khie leit sha katai ka shnong hamar pyrshah jong phi, bad phin lap shisyndon kawei ka kada ba la teh ryngkat bad u khun jong ka. Loit ïa ki bad wanlam ïa ki sha nga. Ynda don mano ei ei ïa phi, ïathuh ba u Kynrad u donkam ïa ki, bad un shah ba kin leit shisyndon. Kane ka la jia ban pynurlong ïa kaba u prophet u la ong. To ïathuh ha ka nongbah Sion, mynta u Syiem jong pha un wan sha pha. U long ba jemnud bad u shong halor ka kada, halor u khun kada, u khun jong ka mrad kit jingkit. Kumta ki synran ki la leit bad ki la leh kumba u Jisu u la phah ïa ki. Ki la wan lang ïa ka gada bad u khun. Ki la tap ïa ki da ka jaiñkup. Bad u Jisu ban shong. U paidbah babun u la siang ïa ki jaiñ ha lynti. Kiwei pat ki la khlad ïa ki bnading bad ki la siang ïa ki ha lynti. Ki paidbah ki la ïaid ha khmat u Jisu bad ki la ïaid hadien, ki la pyrta, Hosana ïa u Khun u Dabid. Ïaroh jam ïa uta uba wan ha ka kyrteng jong U Trai. Risa ïa U Blei shajrong. Haba u Jisu u la rung ha Jerusalem, ka nongbah baroh kawei ka la kynwin lang. Ki briew ki la kylli, uei sha une? Ki paidbah ki la jubab, u dei u Jisu, u prophet na Nasaret, Galilea. Ka Gospel jong U Trai. Ko Pa ba ha bneng, to pynroi ka jingngeit jong ngi ki khun jong me. Bad to shahshkor ïa ka jingduwai jong ngi. To kyrkhu ïa kine ki sngi bad ha ki kti jong ngi ban burom ïa U Khrist U Khun jong me. Ai ba ngin burom. Amen. Ko para ba ïeit, da ka jingriewblei rangbah kin sa wan ban sam ïa kine ki sla tlai ha phi. Kane ka jingkyrkhu jong U Blei ha ka jingim jong ngi bad rah ha ki ïing ki sem jong ngi ïa. Hosana, Khun U Blei. Khynnah pyrta, ki rat la ki sla tlai. Hosana, Khun U Blei. Ki kmen bad ki ïarwai, ki ïai risa artat. Shapoh Sion ki rung, ki rwai sha kmen Hosana, Hosana, Khun U Blei. Ki khnat bad ki sadiang, ki ngut baroh lynti. Tang U Jisu ha nongbah Jerusalem. Ki dur ki